Kohimen kopara bayit hautai Jesus Christ. Ka gospel mindakas ngi ka hikay yangi ka jingkardor jong ka jingim Kristan. Jingkardor ban im ya ka jinglong uble ha ka jingim jongi. Jinglong u Jisu ha ka jingim jongi. But nakabenta kane u Jisu hikay yangi Tylli ki kam kabang ide banle, but Tylli ki kam kabang imde banle danor. Kiye kita ki Tylli ki kam kabang ide banle katkum ka jingi ka jungu Jesus Christ. Kabaning kong kalong tolong ke ba isne, tolong ke ba ai, tolong ke ba ma. But Tylli ki kam kabang imde banle kalong wadnum pindram yakiway. But wadnum bishar yakiway. Wadnum pindram yakiway, but num bishar yakiway. Balew Jisu hikay hakane kato. Ngimlaban bishar yakiway, ngimlaban pindram yakiway. Hendreng ngidang le. Lese kane kalaban longa kam kabangi le kambunsi. Aga jingim jongi. Ladapidon haying jompi. Ladapidon bat ki parlau jompi. Ladapi yaid haka imlang salang jompi. Ladapidon haka jakatre jompi. Kambundi kam kaba ngi barongi le kalong. Ngi bishari ki briyu. Bat ngi pindram ya ki briyu. Lese kambundi por jongiru. Ngi pilot nakabinta kane. Ban bishari ki briyu. Bat ban pindram ya ki briyu. Lese don bon ki briyu. Kim snowhorn lada kim yo ban bishari ano yan. Lese kim yo tia pormit lada kim krans niyo persyaya ano yan. Lese kim yo por ban lorni persyaya ano yan. Don ki briyo kiba enjoy ya kane ka Tylli ki kam. Kiba bishari kiwe bat ki pindram ekiwe. Lada ngi paid bha ya ke jingim jongi. Bunsin bale ki ingasem jongi ka jot. Bale ke jingade jongi ka jot. Baleng imdon jingichu hapedeng kimen shipara ne hapedeng ki shilo hapedeng ki kun ki hap bad kimi ki pabaro kalong namar kanega daw ngi bishar ngi pindra don bon ki briyo ki pinsngabha ya lade da ka va pindram ye ki ve ladang ye ki jingdona jong ki ve ngi kwa ngim snusuk mensiam tat hadu bangi ong armut laingut ne bun kibri. Minda kane kalang ka por janga social media. But ngilaban poi kam kloy siya kibriyu lemba kane ka media. Te henre bun kibriyu haka jakaban pinbay kiwe kipin suniyo, kipin jod, kipin laray, kipin rem, but ki im haka ne ka do. Pero Jisu ong kane kamde kabinda jonga jingim jongi. Kabinda jonga jingim jongi kabau Jisu long kalong. Bangide banlong kiba isine. Bangide banlong kiba map. Bangide banlong kiba ai. Ko himmen ko para kadon ka jimmut kabayar wat kaba jiliu haba ngistang ban im ya kanega jingim. Chisin bangis tang ban isine ya baro kamdon jakashu ban bishar. Chisin bangis tang ban map omdon bindashu haka jingim jongi ban pindram yano. Balengi pindram ya kiwe, balengi bishar ya kiwe namar ngimdon kamen siem ban map, ngimdon kamen siem ban isine. But habang ngimdon kamen siem ban map, but habang ngimdon ka mensiam banisine ngimdon eye banai. Ngimdon eye banai. Ngimdon jimba eye banai. Ngi persyang banai ayu yaka jingsuniu. Mano badon hapdeng jongi bakoloy ban pediang jingsuniu nani. Namar kilang nia lupa da ke jingsuniu. Kilang nia lupa da ke jingtolot jongi te kumno part kilaban pediang shushu ya ka jingsiniu jompiru. Kibri kimdon jakashu hakap jingim jongki
Namar bon ki brio kilas ngongiap. Ar ki brio ki persyang ki duai bakin laik na kini ki jingkit haka jingem jongi. Henry bon sin haka jimbe jongi, haka jimbam biang jongi, ngi benchet biang ki brio da ki jing suniu, da ki jim bishar, da ki jim pinrem, bad nimju ayaye yakababha. Bale ka parte ka yait kumne minda, bale ka don ga jing kulmar minda, bale ka don bon ga jingya umsnam, bale ka don bon jai ki jingya pait ha ki inga sem, namar ngimju ayaye babha ya ki himen ki parajongi, ngimju ayaye ya kabakui ha ki kon ki tijongi, ngimju ayaye ki babha shala ki jongi lok jongi, ne ki marjan marpa jongi. Pinban ngi persyang ban ai ya ki jing suniu bad ki kentai. Haba ki stang ban kentai ya ki jing suniu kabangi terwa kan ialam yangi bad ya kiru sya ka jingya umsnam bad ka jingya pait bad ka jingya kajia bad ka jingisi. Tinaga tagadau jisu ong ngi de ban don ka men siem barabor ban ai ya ka babha. Ladangi isene yakiwe kin isene yangi. Ladangi map yakiwe kin map yangiru. Ladangi ay yak jinggerku yakiwe kin kerku yangiru. Tingi haban stang yak culture temai. Culture temai kaba ujisu hikai yangi kalong culture jongu ple culture jongu jisu bad habang ngi pinhe yakane ka culture jongka jingim batimai ka perte kaba mangi im kan kerlalong ka beneng. Bad ka ying kaba mangi im kan kerlalong ka beneng. Namar baro kistang ban yaleshitom ban ay ya kababha. Bad kin sange ban bishar kin stang sange ban pinrem. Hadu katno kababha kabakui kum kan ka jinglong ha ka jingim jongi. Minta ka asngi ha ka yukirish bakui ngin duai hau jisu ba unveng no nangi kana ke jinglong ban pinrem ban bishari ke be pin ban nginam pin roi no hapo jongi ya kana ke jinglong ban isne barabor ban map barabor ban ai ya ka jimba jongi ka jingkui jongi ya ke be ai bangin long ki kristan bara ya ka culture temai hapdeng jongi haki inga sem jongi haka imlang salang jisu be it karku kardo yangi pensle yangi da ka jingi jame da ka jingi sne jame taka jimap ke jome bangin dup long ke bakluit men siam ban piam ya baro ban kudup ya baro ban pen kentiu burom ivei pat daga jimba men siam joni en ya ro ya utrai Jesus Christ Chinom lai chinom. Amen.